Ki arteli ki longyeng hakasnong mauteneng kabahab hapo ka umroy constituency Ribhoy district umyam police station kila ujor sikibor bahalor dagbakno bagi bor snong badu kontraktor katanat PHE kila pendu ikabha umyeng na ka scheme Jal Jeevan Mission lani ka JJM kumbayo kiway. Kibor snong ru hapo kajingilam uba Augustine Sten kumurang ba snong kilalum kerki ya ka dorbar snong haka nyaw terik uluber ban pensai pa iba halor kate kajingsha keno. Hadin kajingilang dorbar snong kibor snong lembat uba Augustine Sten rang ba snong kila pensai ba kajing pendu ya kilongyeng ka kong rilis makro bat kong wanda makro kadai namar ba baro artli kilongyeng kidai kibalasha atai snong. Karai tai snong kadai nadu usnam arhajar khatpra la yethu uba sten bar kadau tenrai jong kajingsha tai snong kadai babaro ar kiying kidon kti ban keni jubor ki jaka bala long trai da kasnong kumta kimyo shu ya kanu ka bha ha ka imlang salang jong kasnong bar kador bar snong bala long menta ka sngiru karai pai ba om karai shimet jong rang ba snong la yethu uba Augustine Sten to flexibon ni phi ya sobai phi kene ka janmet lang ba kani ka jingelang pai ba tongi kum ka dabar snong mau teneng habi de bat kani ka jingelong jingelong pai ba mentak singi kwa ban pensai pai ba ya kani habi de bat ka jingsha keno jonga kum ba snong bat u kum kontraktor ru ju kopor bala tre kani ka water supply scheme hang snong ba ai syaki yeng te habi de kani pili ba kedon ha kibalami aki social media balasa keno ba kator basnong lembat kontraktor kim semla ya arteli kilongyeng ba kita gede ikong rinolis makro ba wanda nam makro namar ba kine kide kilongyeng ki bala sa kantai da kasnong te namar kane ke jingjia ka bangila kantai snong kalau halor ka jing kini jubor jongki ke jaka badai ka khlau jong kasnong ka belajia nadu isnam arjar khat nyau bat arjar khat phra milasim garai kum kodor basnong ban social boycott iki ne ban touch snong te nadu katai kasnam hadu mentangim semlayo ban pelong dorbar te kini ki jing hapreng jong kini ki arsnam long ba jong kajing pamla ban lum dorbar ke kalapau syai hang to ba I kumba klade ki interest jong aku murung basnong bala sya kenoru ba urung basnong ba lale donbor yakini ki baro te deina kata kadau nakaliang ke jonga bat ke stu komiti ngiong ba ni dei ban khot ia kador bat pelun bat senrang bat kentai menta kesni te kumba phi lawan sakhi dalade lei ba barok pa ba nang susnong ula kersian ya ke ke ba nakaliang jongi ke stu komiti ngilale bat ke jingle ke jongi kamde ki interest jong ke stu komiti lan ke interest jonga ku murba snong bat ka dehi ka resolution jong kador bar snong te kumba kila keno yang hoj kila ban keno namar ngam sem lala ban ay kita ki connection ya ka haka hating ki jong ki namar mentala proof ba ki pai ba hadu menta kentiru kim ailat kim sha yang ban ay te kata kalong ba ki pai ba lane ka perthei kan tip ba kamdei ka ba ngale ndrei ka de ki jingle ka de ki jingkhang jong pai ba nong snong ban nom sha ya ki ban ay ka ni ki scheme lane ki no ki .com ki jong ki pok snong ka thau te teng nga sukwaru ban keren hang ni ba ni na kaliang kador basnong mo teneng ni yo ya ki kenja suggestion lani ki advice na ka government kamtam na ka NGT rumah ni nang yo ka kopi ba ban peta yang ni ban pene pensa ya ki klau ki petap ya ki tulung umbam bumdi ni persyang ban le ikene penban onda habangi layat ni ya tengku bat kita giru simet ki bakon mentoy andala poi andalai kendu ban ngi gasnong teng ki bor sarkar pada kilong februar pembani kini ki individual pat ki pesang ru ban nyon yang ngi kum ka dorbar snong te lada kan long kumta kalong ka ba yang ngi kum dorbar snong ban tre nane ban wara ya kono kijing bahajing miat apo gasnong ka thau lada kita ki ru simet ki persya gasnong kila maki ya ka dorbar snong ta isu kata ka bor jong ka dorbar snong tengah kan turu ya ki bor jong ka an lane ya ki nong yalam ki ba apo gejela kamtam manakaniru kila de lek ban komplain satu minister warung minister pressure ke department ban le ya kane bar ke department ke pressure pada yangi ke dorbar sino te de nak kata nong ngakeren sai hang ni ba kini ki baro
kiba ngakung kontraktor bat kumu tu barsinong ngile ya kono kalor halor jong karai jong paiba kamdei karai jong asimet lane karai jong no datang itahi ba ngakwa ban pensai habi de bat kane ke jingjia tengah prai ba ki paiba kin tip khamba kin no susunong padai ba ki paiba nas kiwe ki cakaru ki ban tip ikane namar ba kumpapau haki lap thai kubor long kalalong ba kadai ka jing lebor jong rong ba sinong ke jing le don bor jong rong ba sinong ke jing bom respon ke jong u ya ke jing kta jong ki department concern andrai mata kasi la proof ba baro kinong sung sinong ini kilong ba kamdei karai ke jong pi dei ka rai jong i kum ka dor bar sinong kulai